Ka aktris bapau nam jongki phlim Bollywood haki por menchua ka Karisma kapur kala penpau baka tieng banya trelang banya phlim batu Akshay Kumar kalakan tajru ya bebun teli ki phlim ki bahe bah hakamang tingka ke kadau ka baprisngau ya ka hatu kata jangan petikan ni ka video hadu bandaku haka kerta ka basan pusan Akshay Kumar udai aktor bapau nam bah hakakam phlim kabalak kring bat pentu tenat ya babon kino kersan henrai mentaki phlim jong Akshay Kumar tim daka maitan haka box office hakine ki snam ki balade pun ki phlim jong Akshay kim dalar than ne kim daya jauh hadu kata-kata henrai kane kam dei katen kapanikong bakane ka jingjia kalajia yau Akshay watu Akshay ru ulayu I ya ka ka bakum kane ka jingjia hakisnam kendai pau kumba shipau teli ki phlim jong une aktor ki long ki bala plot ne kim ya jiao kane ka aktras ka ba Akshay ularung ni kong hakakam phlim ka Sngewkyndit ya ki phlim haba ka yosngau ya ka kerteng jong Akshay Kumar ha usnam khat khandai puar Akshay Kumar ula soy ka phlim ka banikong bat ka Karisma kapur ha ka phlim ka ba kerteng dedar hatin kane sa ka wepat ka phlim ka bumler ni ya jiao kabakerteng ka saput bat nangta ka maidan ijung rengkat Akshay Kumar kumba shipau teli ki phlim kuntup ya ka lahu ke dorang kimsum lala banya jiao hadin ka jingprop jong ka phlim lahu ke dorang ka Karisma kala shepting banya trelang ne yak biang bat Akshay Kumar ha ka jinsha ka jingim jong ka Karisma kapur kala don hakkerdan ka bapau nampa ha ka tei kapor kala dei ka weina ka aktris kapau nam bat jajau bha hakate kipor hakum kane ka jinglong jingman kane ka aktris kampua ban sim ya ka jingma jongki phlim ki ba kala ak bakin plop haba ka tanuja chandra kala yathu haka Karisma ya ka script jong ka phlim Shanghai kmta ka Karisma kala menjur banyetre lang hakane ka phlim henrai hadin pat kala kentaj no ban sim benta hakata ka phlim haba kala tip ba Akshay Kumar ulasoi yakata ka phlim kumta haka caka jongka napenta ka aktris haka ni ka phlim kala sim no daka priti senta bat haka ni ka phlim ka baka Karisma kala kentaj ki khubor ki layathu baka tei ka phlim ka balasna haka jinglut ka basau klur bat kala kamai hadu sipoklur sakawe ke ka bajak bakum ka ni ka jingjia bat ka phlim super hit jongka pria darsan ka balatip kerteng kum ka hera phiri laong baka Karisma hi kabakwa banetre lang bat ka pria darsan haba lawan kata ka phlim hera phiri ka Karisma ru kala sokmen henrai tang mariate bau Akshay Kumar udon hakate ka phlim kalamino nakate ka phlim da ka bakadau ya katukat ni kijing simet henrai ka phlim janwar jong ka Karisma bat Akshay Kumar kala long ka bapau nampa tang kini ki video ko blesibu ngin sekedupat haki wepat ki video ki bakum kini